ki la ïakhaid marshikul. Hadien da ki snem ka jingkynjah ka jingïalehkai karate na ka daw jong ka jingbym biang ki madan ïalehkai, kane ka jingïalehkai ka la sdang ban khie im biang sa shisien ha West Jaintia Hills, ha kaba ka West Jaintia Hills Karate Association Dangshan ka la sdang biang ban ai jinghikai ha ka madan ïalehkai ba thymmai ha Lumpyrdi Ïongpiah. Ha kane ka jaka ai jinghikai kaba 10 sngi lynter kaba la long naduh ka taïew ba nyngkong jong u bnai Risaw, ka la pynïap bieit ïa shibun ngut ki khynnah bad ki samla. Khnang ban pynkhreh ïa ka Meghalaya Games 2025 bad pynkhie im ïa kiba don ka jingsngewtynnat ha kane ka jingïalehkai. Kane ka jaka ai jinghikai ka kynthup ïa ka buit, ka jingïada ïalade bad kiwei kiwei. U District Sports Officer Bah Khrubok Passah u la wan ban ïadon lang ha ka sngi pynkut ïa kane ka jaka ai jinghikai bad u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ïa kane ka jingkhie im biang kane ka jinglehkai bad ka jingïoh jingmyntoi na ka bynta ki samla. Ba don lypa ki don ki khynnah, te ngi ngeit ngi nang ïoh shuh khynnah ïoh bit. Te wat pynleh ïa kane ka kpu ksiar namar ba karate ka la leh kawei ka Olympic sports. Mo, te nangta ne, phi lah ban ïoh ruh, lada phi dei national player, phi jop medal, kine ki services team, ki Assam Rifle, ki CRPF, ki Sheriff, ki snem karate, specific ka karate quota. Te kan long opportunity ïa phi ruh, lada phi dream ha. Bad ka kot phi hap ban pule bha, ym dei ba ong ban shu lehkai kan pule, hap ban pule bha. Nangta de kumba shu kynmaw kumba ïa shu ïa lynti, ki don ki sports award, ki don ki sports scholarship, lada phi jop. Ka Kong Paul.